Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u pista cookies uba bang bad ba suk bha ban shet. Bad ngan pyni ruh kumno ban shet ha ka karai mo. Namar don kiba ong ba ngim don oven ne ei te ngan pyni noh da ka karai. Kane ka dei ka shini kaba ni shiteng pela bad kane ka ghee pat nga ai 4 shamoit heh. Te mynta ngin ïa khleh noh shuwa, lada phim don kum kane kaba long machine kumne phi lah ban leh da katu kaba da ka kti ruh mo. Ngi shu ïoh em tu kaba shu king kumtu ruh. Te ngin leh da katu. Une pat u dei u maida nga ai shi pela. Une baking powder nga ai shiteng shamoit bad u baking soda tang khyndiat. Une pat u dei u cardamom powder nga ai shiteng shamoit. Une pat u dei u pista ba nga la dep grind, nga ai une 2 shamoit. Te sa khleh bha shuwa kumne. Haduh ba kan da la long bha. Hangne da phi sngew ba ka dang tyrkhong, te phi lah ban ai da ka dud khyndiat. Te kane te nga ai dud tang 2 shamoit ka la long. Te da kam pat baiñ bha phi lah ban ai shuh, tangba wat ym ai bun ïa ka dud mo namar kan sa long um palat. Te da ngi ïa shna tu u cookies pat kan ym long re. Te kane ngim dei ban khem kumba khem u ata, shu ïa pynlang kumne. Kane ka la long. Te mynta pat ngin ïa shna shape noh. Te nga shu leh dei shamoit namar balei ba kan long kajuh ka shape por ba ngi shet ba kan ih lang kumjuh mo. Te nga ai da kane ka shamoit, nga don kane ka shamoit nga shu leh kumne. Te lada phi don katu ka jingthew ei ruh phi lah ban leh da itu i jingthew ruh. Peit kane nga la dep. Te kane pat ngan shet noh ha ka karai, ngan pyni ïa phi mo paralok kumno ban leh. Peit kane nga ai ïa utu u pista powder nalor ba kan kham itynnad mo. Te kane ngan shet noh ha ka gas. Te ka karai nga la dep pynkhluit shuwa 10 minit. Te mynta ngin ïa buh noh ïa kane. La dep nangta ngin ïa tap, te ngin ai beit da ka medium mo, nai pynheh palat re. Peit kane ka la long hadien 20 minit nga check. Te phi lah ban antad hi, da peit da ka la long brown kumne shapoh em long ka la long. Sa ïa pyrshang sa ïa shet paralok ha ïing, ngin da shet kine ki cookies biscuit ei ha ïing ruh ka long ka soi ruh ka soi bha ban ïa kaba ngin thied na shabar mo. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.